Ununu brio, kanunu ka brio ka bala Shem Jesus. Lada kimialap ka gospel ki dan gerap. Lada kanunu ka balang ka bau play la say. Lada kata ka balang kamialap ka gospel. Kata ka balang ka dan gerap ka bakan haban Siew. Aga wei ka ski khmat jong play. Ka wei pagawai ka pisa ka bagi bangeki ai. Chiga kam ka jong play. Ka jing tamu jong ka day. Mdei setia ki beton kami ka jing brio. Hada ka day be tangkup no ban yalap ya ka gospel. Ka wei pagawai ka pisa ka bagi brio ki ai de ka donut barok ka de ka jing kwa. Ya ka ban pen bha, ya ka ban pen long ka jing yalap ya ka gospel. Namar ki tu ki ba ai ro ki perlat ram melody. Namar ka jing ai ka yarap bakin la ban pen slur ya ki be yalap ya ka gospel. Snel si manong bangi khamba kla ka ni liang, bangi perkhat bangi lum ka pisa. Na ka bentaban ya pen pon ka pisa bag. Bangi num lay ai ka jing yalap. Bangi num invest ya ka pisa. Ha ka wei pat ka kam ka ba kinja do. Bangi invest ya ka pisa. Ha ka ban job ya ki mensim ka ba kodor sa ka hima ka jong play.